Shubor Nakashlem Jong Unongsan Hima. Ka Directorate of Dairy Development Hakar Phundo Tarik Naiwing Archa Apusan Karakhe ka National Milk Day kum kadak kajingkan mauburam yaga skikha u Dr. Verghese Kuren kablalong ha Central Dairy Campus Mauyong. Hakani kajing rakhe lawan ban shimenta da ki officer katnat ki khana school ki nongdab ki bari masi bat ki bai. Yaga ni asngi lapunlong kerpang da kajing shimenta ki khana school ha kajing yakop baper kabal penong dak directorate kum shibenta ban ken mau buram ya kani ngi ha kani ngi la yoru ban sa me ka khusna me ki khana school ki bala job ha ka jinya kop bat kum jo lapun ko buram me ki nong rimasi ki bala trishtom ban ken tiu ya ka jing pen me dot ha ka jila la yo ban ekran bat ki katu kani ki nong rimasi ha ka ba ki lapun pau ba ka kam rimasi bat pen me dot ka de ka we na ka kam ka bala rap ha ya ki hakum kani ka perthai kerdu kam. Kajing rakit ya National Milk Day arajar arposan. Ti kajing sim kia kajing sim bentai jong pi ke penpau ya kajing job jong kene kam kajing rakhe ya kene ke program. Ngakwa man pensai hang ni bayi kimat bapila warra bat kentiu ya kene ke kam kim dei ban long tang ke bangin susngap. Ndrei ban pentrai kamru ya ki ngin persyang kum ke sorkar ban penurlong yikimat ki bapila warra kawai hadian kawai pan nakaliang jong directorate ngin trai sitom ngin trai janai ban warra bon ki skim bar ban ai shibon ki jingmentoy yiki nongrap jong ke jelahi bro kawai nakabenta jongi baro ki bidan lang hangni ngidon laka jong ke benta hagani ka kam nedu ki nongri masi kinong sumar ki masi ki union ki baper ki belum ki bapenket ki basyat bat ki basnai ki jingbam nagadon ki bapenya yo ya gadon ki nong de don bat khamtam yangi ki nong di ya gadon bangi don kam ke jing lang jong baro ban penkieu ya kane ka kam ni ai ru ke jing songo ya baro ki nong sembenta jong ki department ki seng baper ki badan benta ban play ki stalls ki badan hangne kong e pen pau ko ji songo yo blai badan rekat ban ni ka sni baro kawai baro ki staff ki officer jong kani ka diary development ka bala jukershan yang ni kawai support ai ko blai ru pi ki media ki ba badan bentalang bat ni kum kani ka sni ka bangin yo ban rakhe ya kani ka sni ke jingken mau burom berkata ka National Milk Day kajing ai leti kejong ni ngila kenduk shibun kejing habangi sedang ni kande kakam bat ngas sedang ni kande kakam nadu usnem ar hajar ar phau kejing ai leti kilong ba kayo kabanikong ngimat ya kejing ya kata kejing mat kejing kolat kejong ni habangi ngile ya kanu kono ka business lane kakam pada ka market kambiang kata kada kejing du nong lupa ya kakam kejong ni kabangi ngitrai ngilamat kejing namar kalong ba habaki breu kishim ya kadut bat hadin anda lakut benai abangi ngilalej ban pan pisa bon ki ong no ba ngim pat yo tulop ki bon ki jing ai daw jeng ki breu kalapen kalalong ngi hadu bangim la syu ban yeng ya kene ka kam ka bangi ngi tre bat hadin bangi lamat ikine ki jing ngilamut ban sange no ya kene ka kam bat dai liwe iparalok ibang ngilaya tre kamlang ibala ai mensim yangi bat nadu kata kapor hi hadu senam ar hajar ar pholai ngila sedang menpenpo ya kadut hang ni hapok nari bahan nadu kata kesni ngi sesngu thu ya kajing im bat ya kajing ni bat ya kajing mentoy ke bangi tre ya kan rekam Tiba kali sini tak masih kiri tu. Ngi menta tang ki masih ki bahe kiladon kembalai pusan teli debat kun barok khoj dangi khain lang kil ponyo phau teli Hiju yo dot man kasih. hoi kadut ni yo bat mustap bat miat ni kem dot arsen sisni Kat nu dia saya pergi. akashi si ngi la cross ya kalai spa tam menta mak kan kakam hadu kan nu telak ben kentil ki kun samla legai ki tua bakin ri masih lemi bakin ya kan kakam ri jindi kane kakam akaban kong kadai bangi ki khasi ni khamting bangin tre ya kane kakam namar ki balayat syakmat ki babon ki breu ki balayat syakmat kimla ban kershan bat kimla ban yang scam ya kane kakam namar ki jing ki baban ya ki
teh bangi ngilayat ya kene kakam ni klem syong thai ngilatur keleng om tang hajela jengi ba sabar ke jelaru banwat ya kajing start ke bedai bat kene kakam ba kajing keli kami hang ni kalong babalai kibrio ki banabar kila bantrei kene kakam kat bamangi ki khasi balai ngimla bantrei kene kakam bangi ngilayat ya kene kata kalong tang kajing keren brio kere kene kakam kamlong ke bate kalong kakam ke balai lu yangi ngiyok bantrei kam tang kom bahpok phrakan ta akasis men step ni khithia saw baje khandai baje ngi ladap kam te men sengi ngi sedang biang bantrei kam khat ar hadu ar baje badam miet san baje hadu nyaw baje kitu kipor ki badang lai ngiyok bantrei sibun ba ki kam hai badai ba kijing dan kam ki jong ni te ne ka kam kamlong ka ba ki brio kim dai ban pen snap ki dai bantur syafrang ba ki hab ban yasha habedai bat kene ka kam ama ka banikong kembang ladap keren mentahang ni kalong ba ni dan kam ya ka practical training klem ka practical training ka yang ni mengin ya kan ni ka kam try kubur le se laban pensluri kena samla ma pensluri ki kena samla habedai ba kan ni ka kam kalong ba kadang ap kerhai yang ni kajing dan kam dut jong jela jengi kadang de kilak litar ka sisi reka dut ke bangi ni yo lum mentah kami tang ke masih pau hajar ai litar sisi te kajing duna kadang de ka babun pala tengah penslur ya ki kun samla bakin tray kan ni ka kam pat kawai ru kalong haswa bakin jit ya kan ni ka kam sngo ba wat shwa ya ka training kam dai bakin syutur rumah tapi syutur rumah pinamla banyeng habedai bat kan ni ka kam tu kum piong bakidau bak training kum lo gila bantep kum yo training nakaliang jong ni ba ngidang sedang mentah private training nakaliang jong ka society jong ni namar bangi yo i ba kan ni ka kam ngimla tang ban pendap tang mangi ya kan ni ka jing don kam tengi sedang no ya kan ka training ka practical training ka syong ha ka jing start bat ka jing len lade jong ubreu ba syampang kalong tang lai banai ula dep ya ka kos re ubreu ubum da syampang tan ubum da mon tan gemen sim ka bampor wa da kisnem ban trai ya kan ka kam henrai ubalen lade uban yeng rang ba lai banai ka biang ya ubon sedang no ya ka kam ri masih Jika haduk mentah kira dan em kijaka ki belajar ai ni. am ni kong ngim pat ngisu pawan ba ya pok sem jong ni ya ki breu ki badan kam ya ka training mentai ki don nang tai na pok rengdo te na pok mairang te ki dang don syuk ki ban sedang wan join ki banai ki banwan Sedang rumah. kapten George Colonel serentak tiang di dan society kala isap diary cooperative society secretary Ngade ikong minamiri walang masaang teh mulai mo konro. Ningkong ni siap ngasdang da kawe ka masi kabang sim da ka PM RY lun. Te hadin kumtu ita ihmen kan si jongai laklat no ita. Ai kawe ka masi pak siu khindet. Den res ni bok hayeng hasam ilong jongai ipang no. Tengalamut ban sange no kani kakam. Hendrai kini ki officer nang ni ki penslur yang tengah lari ngampak nang menghamdut ru takapor ndrei ngal persang ban bu nong trei ru ki nong trei ki wan tang sipor kuntu kita ya pet no tengah persang hino ban khamdut ban ot plang ban hadin kuntu kakam hi kala batai ngelas tenat ngelas dang ru saban kwa jeng yarap ngala persang banyak kali kuntu ban suk ya demo te hang ne po rikasi ngatrai tang mangahi nganya ada kutu trok ngalakit plang ngalakit dot aduh bagi breru ki keren ben mo yang masih sule ran teng tang bahan re ngong kan ni gade ka kam bau bleu la bentai yang belai ngan kwa ban pai dien ngalas dang bet ban pene bet ngala roi bahagi masiru mentale lete ka kam jonga kam masi ngan ong no ngala su adjust be kapor ngala yo ban le sedeki we ki kam ki breru kitip bahai nga hani mi khalaya menta was dang ban le sedeki we pat ki kam te long ngasnat bahang apen story ki long keme khamtam ngini yang hala ki jong ki jat ngibdei ban syong po de pe bangin ya ngap bet ya kita ki jing henrengi de ban yu ya kita ki jing jong ni hakawe ka sngi ki salong ki maulanai kumakalong menta kat no teli kong ki masih kila don pat ngamenta hapo atau teli ngambu bun chu namar bang ambu nong tre te namarkan pressure ki kun maki kun ru gila kham he ki jimpuli kan sampai biang lada kim ipoi se kan sapseng biang da fam ba he ko gila ban tu ki jing mentoi ki ba yo nakane ki jing ri jing ki masih ki jing mentoi ayu
jing toy ki ba kiyo long ka jing kenti ba ka kam dong ki kan hadu kan no ka kenti kan ka kam te kum mentangi nong rimasi mentangi le belas sing ki breu ngi don kam man habwat belah ngi don kam teng ki breu pensange no nrengi trei kam la jong habari masih ngan ong ya pi ka pisang ngi yo bet man ka khlep mat ki bon thit dot na yeng ki ba kasboru menta ka diman pha nang ta sana na po kani ka sokar ka silong mil union ru yo sisen si banai tengim don jing ku slai shu menta ngi su prakhat be kum no tang win la ban le ye kini jing pang ki batmai bawan shop ki masih trong pi wan ra be chani ni ki wan sim be nang ni na po silong mil union ru ki la sim ti maka tang ba hangi te semulai kadon beda katrok bapa beda po direktorat tambah kadut dengan poi be hang di sa semulai mo kon ro Sebut nak kini ki arto kali ki masih kat no ni dot. ngimla man ya thu ya ke exact na markin don ki masih ki bapun ki don ki masih ki ba ki ong kita ki dry season ki bangi habban sange dot iki nang ta ki don ki masih lod ru nang ta ki don ki masih keme ki bagi dang sukha kum tu ki la ban ai khambun ya ka target jong ngimla ban batai